Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam tagasngi. Kakasi Student Union KSU ringkar bagi pai ba na lapang am kilapan pau ya kejing bitar ba jing persha halor kejing keno bagi pulen kilapan ibor ki pai ba ki bladektur sha secretariat bandawa ya kejing yada ya kesnong bat kejela halor kejing ya kejapun. Hagate kejing ya ki kinong elam snong bagi dekot ka KSU kila ong ba kejing ya pai ba jongki kalong ka ba jai jai berkaba. Ki pai ba Henry ki pulit kila persang ban khanglat bat pen prai ki pai ba ki bawan ra ka sur jung ki pai ba shel sarkar ki long ki mi ki badan benta ke jing ki kila printing e persha e kurkam le jung ki pulin da ka ba ong bala da ki pulit ki kwa ban pen i ka bor ki de ban de ki than border ban ya dai ka jela ba ki pai ba noi om ban wan pen thot ki pai ba ha po nong ba shilong Pide banet cha border ban ya dai ka jela ba ki pai ba noi om ban pen i bor ki pai ba ki bawan pai ba sha secretariat ong kawai na kilong kami ha ka jingelang pai ba ka KSU bar ki pai ba lapang ap kila dawaru ba ka sarkar jela ka di ban shim kya mador halor kamar jingya ka japut ba ban pentikna ba om don jing yu shinong ne jingwan rung pai ba na ki jela ba marjan Hari Lajong, Hari Lajong, Hari Lajong, Hari Lajong, Hari Lajong, Conrad Salma, Conrad Salma, Conrad Salma, Conrad Salma, Preston Tunsong, Preston Tunsong.